Hakani ka video ko bamanta kasing an hikaya phi kumno ban Kenya ka professional tax da ka papandon kam ya ka Microsoft Excel ngala simpor khandiat ban sinai ka ka video namar hakajing bun kam bat ngala persang ban wad ekilat ban pensuk ya phi inong pen kanang ba phinom don ka jing kulmar kli hadien namar ada phimnang ban Kenya oi phi ka simjing e sisha mang hebat pandon kam da ka logic hamni Hangni ngam kam chu bantai be ka kerteng jong kini kai ngan shua equal sign atau saya jika koi be ka sheet drag saya enter tidak pila drag saya kadip ke bentang ni ki detail baru ki lawan di ki bom dan kam pila ban delete no atas penitenat ya kan ka table pila ban bu bahas jaka iron ada pidon kam Angta sapan he ikidak kanang ba kin kamshai tika professional tax kalong compulsory na kabanta kinong tresor ka but kani kalong shibanta ka ba nakakam ka ba mitre kani kitu kibri ki batre kam sarkar kiarap ka district kanang ba Kikam kijam haka district in long kibayay bed. Mat kumta man usdem kinong shong jong ka ri khasi jantia kijule ekani kakam ban siu yakani shaka district namar ba kalong kumubud lum nakabanta ka jingerap an panyaj bed yaki kam kijam baro. Hoa kini kibri ki ba ngasu bo jumut ladi kimde sisa ki baterai akan dono company hani ka jadu kumba pi ngasu bo daka title 1 to 3 tika long kumni namar kani kalong taka sample video ara phiru ki ko ban sina kani ka rukom pila ban buat nang ni berapa pikirnya ka annual income pila ban select ya kato ka banta jong ka salary hadin ma pila depan I equal sign ti penja no ikini kinor hadin hadin pi I equal sign nangta saya akan ka cell ka bangi kot akatin pareng ka particular cell jong ka salary nangta I asterisk buat kat r bahkan multiply ya ka tulop jong kinoi kai haka sistem kalong kat no bat nganong ipi sisin ba pila ada bande kumni pindon kam shu ban type rc license ya ka ju ka jingtho hoi gedon ko ka rukom ka ba pi la ban copy paste rei ka ba ngai kai pi kalong ba pila ban pengkala tang naka main file naka file ka banong kong do kiwei baro kinsa do naka jing kala ada pishu copy paste ada pipun kala ka file che kiwei rupiah ban ya ka ju ko kom hendrei naka ni ko kom ko banga pan ie pipun kala tang naka ba long ka ba hakmat e bat kiwei kinsa do naka jing kala kom ju haka perthai bun kam hangit ba phiru phinnom don por ban ta kaju kam kela ban le ta sisien ban ki bro kinlong kaju kom ti hang ni ru balong kum ju hi pi equal sign sa ya che ka to koi ka banta jo ka excel kala balong ha ka sheet ni kala balong ha ka wi ka workbook thamai ti kaju kom ni buat bat ya ki banta ki ba pindon kam pila ban wengno bangi khot delete barhani ru galong kumju hi barabor ka table ka jong phi phia ban snab ha kan internet nang ba aba pitrei kan long professional kan kam internet kan kam ikut
Kadi ke table ke ba ada mesinana kawai pada ke workbook. Hendrai kini ke workbook ke ba tray mentapan. Kadi ke workbook halur ka professional text. Hang ni nga bu sa artli pada ki kalam. Kawai kan long na kapanta ka text ke badai bansil. Bat kawai pun ke bangabu na kapanta ka remark. Kabanta jong ka remark ka syong hapi la hapi kwa bu khila ban bu la hapi kwa ban bu kata ru omlile henry kan bhai do bu la lambar ba da don kanu ko banta ba pidon kam ban pendam kan jin la bahasibun bahkan don ha kabanta jong ka remark. Hang ni haban apply kani ban ai ya ka formula ka bami khot ka logical formula hang ni tika logic kal di ban long hakar kom ka ba ya hab kat kom ba jing thumu jong ka kam ko jong phi lada phimla ban ai ka formula ka ba dei anoi phi phin chem jing eที่พิลาบันวันกับเว็บไซต์ก็จงยีรูมีหลายยากันในก็จึงท่อพิลาบันพูลีบันสมุทรหางนี้ก็ลองคุมจุยากันนี้ก็บันตางนี้ระดับปันกลายากัดดอร์ยากัดเต็งกัดจันกินเดบโรกัสกลาคุมจุยหางนี้งาบุโนไลฟ์ฮอนเรียวฮัจจาแต่พิเปย์ชักตัวกับเว็บเด็กกับ workbook jongka professional text kan sapau ya kai ke bakla pada ban penkala barang ni ngong ipi ha ban ayaka logical formula if lada ka chingpa jong pi ka longba katuk ka particular cell ka bangi khon aktin phareng katuk ka cell ka ba don ya ka annual income kan dei lai phone riu hajar kabumbun kan duna ya kan ni ka tax ke bahaban siu kan long sispa tangka angta sashna yang if tada kaju ika sel ka duna ya ka sap prahajar kadi sispa san pho bat kumni ngi la bande ya kan ka formula kasyong katkum ka jingye pher jongka jingyo jongki nong tray ban kai ka ba ki ai na po ka district council kasyong ka jing start ka jong piru kumlo pin penat kami ka ni ka formula ban haba pi ken ka dei ban long be thik katkum ka ba kilapan na ka district council anong ipi ka if condition kadon shibun jan kadon ke if and kabangi jupan kamba anta ka if ba khama kadon ke if or ba ka else ikum kini baro nara pi bakla ban bu kinom wan karkum ka jingkwa ka jong pi bar apa pila apa ban bu sijaka ban penlong be thik kum ka ba pidon kam anong ye pi long kibri ki ba job akam ka pitre ada pidang thamaya kani ka channel ka jongi pila ban subscribe kumjur ban press ka bell icon ban like ya kani ka video ka jongi khang bangin nang la ban le khamba hakisngi por ki bandang wan ti parlok baro kalong kumdi hi thik ya ka bangal aikai ka ba phin lap ka website ka jongi ru kade khubreshibon